Makanya kadai kawi kajaka kabadan hapok ketika jela Al-Mahara kabadai hapok kari Yemen mat kabadan ru ya kadai kawi katliu Kinsha kabama kabashirkai mat kabapinrar ngiru sikadai ikipai bana syosnong kibasyong hajan ketika tliu bat kini kitrai snong ru kibadan hajan ketika tliu kilaong ba kim sim lanut banyathu sakaperthai lane yathu khana ai chapang ketika tliu namar baka penwanra lane kawanra ya jings new bak hakaying kasam jengki beri kibadan hapo katai kajaka bat ya kane katliu kiberi hakalang sodong sakaperthai kibalabna ki khot bakadai kata katliu sakadujak Henry ki trais nong pat ki ang baka deka tliu syakata ka bar out Henry ya ka jingmot lani ka mining syakata ka bar out am sim latip hadu mentah bat kini ki trais nong ru klethu baka deka tliu kaladan nadu ki million snam mensua Henry hadu mentah pat am sim la dan manoru bala leitrung lani bala boy syapo ka deka tliu lamar baki ngejbet ba aniktor klumar hajan syakata ka tliu ka kecet bet ya ki bre ki bator hajan syakata ka tliu bat ya kane ka jingtep khubor halor kane ka tliu par labna kadai hadin baka wai ka kot khubor lane ka tolong khubor AFP ka badai na kilain Arab kala bana khubor sepang kane ka tliu bakal yo ban ring ya kane ka video bat pen sapriang ru ha kaleng sodong caka perthai bat menta ki breu kile teplot sapang kane ka tliu bakila khat bet bangane ka tliu syak dujak bat hadin caka jing sapriang caka ka khubor ki geologist ki bana kaleng sodong caka perthai nokot kilawan caka teka jaka bat rungru sapo ka teka tliu hendrai kini ki geologist ki haban wan phaina napo ka teka tliu hadin bakal air oxygen chongki kalalun bat kini ki geologist ki klam laru ban penpoi dan penkut sapo ka teka tliu mar ka jinglot na caka ka oxygen hendrai ka khubor ka basongiu pat ka bakini ki geologist ki lawan rapat ki ong ba ki syam ya kenja balong pelaba do ka tata bat ka bapin rarngi ru ya ki geologist bat kini ki geologist ki lawan ru baka jingsma ka basyir kai bah bat kam bamla suban batai kalami na po kate krem anda kini ki geologist kila po syapo kate krem Henry kini ki geologist kila suyo aban siamna pat ya ka jingkhen ka balong entat halor kate tliu bat kini ki geologist kila ong ba kate tliu ka dan ya ka jingyar ka ba sispa phot ba ya ka jingjrong pat kila yo aban khen kat kum ka jing la ban rong jongki kala long kum ba lai spa lai phot Henry ya ka ba sisa banyak batik kenapa am sim latip adu mentana mar am dan menuru lala ban poi chit bakot jakate ka tliu bat la dan ru kumbak katuk kan ningwet pat ki beri ki banna Arab ki laong ba kan ka tliu ka dai ka tliu chungki suit la ne kata ka patok chungki suit Henry la dan susu pat ki banget bat ki laong ba kate ka tliu ka la bandai sisa ka khana puris kam ka ba mensua chungki lain Arab bat ki laong ba kate ka tliu ka dai ka jakasa chaune ujini badai uto ukhana sapang u Aladdin haka baula yo yang tukang magic lamp baru Aladdin ula kersyut yang tukang magic lamp baru tahu jini ulami kini kinang Arab kala ang baka kana puriskam kala bandai sisa bat kala ang baka tika tliu kala bandai bika tliu chong tahu jini Henry nakaliang chongki geologist biang pat klei thu ba hadin chaka jing bamla chongki bandrong sut subakot chaka tika tliu kini ki geologist kila supana pat daki drones Henry anda kini ki geologist kila pat daki drones kila syam bat kila ang baki drones su kimla ban pinpoint sut subakot chaka tika tliu bat kumta ki drone su ki haban wan phaina hadin ba ki geologist la ang ba kalong ka ba jinjar ba ka ba sasat ba do ka ta ban phai ki drones namar ba kalong ka ba dum san tliu bat tangi I khendiat ru omi ai bat dai nak ka ba geologist ki haban sai na ya ki drones chongki Henry kini ki geologist pat ki la ang ba kindang wat bania susu hakis ngi ki port ki ban sawan bat kin wat ba hadu ba kin lap la ne kin ya le bet ban le drong support ka gram bat ya le ban pen poi bet shadu sabakut bat wat ba ka gram ka dan ayu support